khuôn khá si kỳ sha kỳ kmen la boy ayom yen men kỳ say kỳ su jin wai kỳ wai ri kat ka ta ma sa ang ni akan sa lo ban kỳ pu galing muslim in ram na ru wai wa hang ni ya lu na di ka wei in long ban ben ni to yu gur ki ka bagi kun khuôn khá si o ba dang ban ya la ri ti hoi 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 tên rai trong ngu khá si na la ai ba kan ne kan long tên rai trong ngu khá si na la ai ba kan ne kan long la tang cha lai na do in dai du ni u ma u kong la tang cha lai na do in dai du ni u ma u kong ri kan ka sun ka shoro ha ri kan ka shan cha ken ri kan ka sing ka doi na ra ka si ka ra ki ba la bu du ni u kong ha pi git pen sawa walai jan tu git sa da pan ya du hit yong ra hoi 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 the story ti ki long shua ki ne ha du ta ki mau ban na ki mau ti nam ki chen ki ai shen ta ban bin shi sha yu kon ha si dang ne the story ti hoi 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 tên rai trong ngu khá si na la ai ba kan ne kan long tên rai trong ngu khá si na la ai ba kan ne kan long la tang cha lai na do hin dai du ni u ma u kong la tang cha lai na do hin dai du ni u ma u kong ring kat ka swit ka shoro